Kmie kikpa jeng kena skul jeng kenhun niam beper kilami surok bat perta ya khon jeng marwai. Kane galajia namar baka policy jeng ketnat puli puthi hapo akari Canada kala penrung yang jeng hikai LGBT ne kata ke jeng hikai ba kamleilei bagi kena skul shynrang kin penkela kan thai lade lada day ki shynrang bat ki kena skul kan thai kila penkela shynrang lade da ka ba phatle ya ki surgery beper Kmie kikpa ki bom sngotanan bagi khon jengki kin ngom hakum kini ki jajing hikai kilmi padba ban persya ya ka sarkar u Justin Trudeau bat kim kwa setia bagi khon jengki kin shem ya ka subject LGBT hagi skul jengki ka sarkar kala hukum ya ki nong hikai bakin kershan ya ki khana ki bakwa ban ino ya ka jinglong kan thai nation rang jengki ha ka por bagi dangkha kila ro ban jiat lai lut lagi kwa ban long kan thai nation rang kabamon baka kena kan thai ka balakha kum ka kan thai kala panjit bakan long kan im kum shynrang u prime minister jong kari Canada ula kena baki kmie kikpa jong kine ki khna ki bami surak ki dei ki nong pen kul marshnong bad ula penrem juru yaki kat baki kmie kikpa jong kine ki khna ki ba persya ya ki jing hikai LGBT haki skul ki dan ru na pedeng jengki kat to kat nengut ki transgender ki bara yala ki plakat jengki ban kershan ki khna LGBT ki kmie kikpa ki bami pajba sha kane ki jing yaki ki la pensyai pajba bakum ki kristan ka bible ka iathoh tangya ki ardli ki jenda bat kata kadai ublei iathoh ya ki kenthai bat shynrang lain nang ta omdon pat da ki wei ka bible kalamaham ba u shynrang umbit banyathia para shynrang kum sitanga namar kadai ki jing ijli khman ublei Leviticus kalnong ba khatpra ka rekhot ka ba ar Genesis kalnong ka baning kong ka rekhot ka ba ar punyaw ka iathoh engi ba ublei iathoh ya ubriu ha ka dur jong o bat iathoh shynrang bat kenthai ngiem ha kisngi ki ba khaddo ka perthai ka ba kenreng ha ka balada phikren ya ki jing shisha phin sha khot ki nong pen kulmar bat ki nong pen kheng an lada phin yalap ya ki jing shisha ki briun kin kinno epi ba philong reses nagata ka daw ni dei banduai bat ban hikai ba ya ki pateng jongi ki ban dangwan ya ka tien ka jong ublei ban penrung ya ka jinget jong ublei haki haswa ba ka perthai kan yo ban penrung ya ki jing hikai shaphang ka jing shongkha para kan thai bat ka jing shongkha para shynrang